ka ei ka jia ha Brazil ka long ka ei ka jingja ka crowd hagba palat chispa lai phungut ki bru ka yap na ga jingle Khynra ki bor sipai ya ka wei ka Kynhun runar hanrei hangne ka don ru ki ru Paitbah ki bla yap kane ka jing Khynra ka jia hapo jong ka Rio de Janeiro bat ka jing thmu hangne ka long ban Khynra ya ka wei ka Kynhun runar hanrei kane ka jing thombor ka penlengo ya baro ka wei ka ri lingba jong ki video bla yo wan ring bagidon sibun ki medyap ki bla thya linktar da ulan haplau jong ka wei ka jaka aji sumar hapo jong ka te ka nongba katkum ka je thu jong ki bor sarkar la ongba hangni kilayo ru ban kurup ye ki drop bat ye ki tiar yale hanrei ki don ki ba no ban ongba kane kamde satya ka jingjop hanrei kane ka de ka jingsha pan ya ben jong ki ru Paitbah haba u president jog Riew Brazil u Lula seleba sham la pentip satya ya ga de ka jingle Khynra ya ka te ka Kynhun runar kumta menta ka ying bisar ka khali du jong ka te ka ri ka penram jur ya ga de ka jingle jong ka sarkar ka United Nation ka penram jur ya ga de ka jingpanyap bat ki long ying long sam jong ka Rio kilawan bandan yar de ka jingyam khang halor jong ka de ka jingsha panyap jogi ba ying hasam ki jongki ba gane ka jingjia ka ba je hapo jong ka Rio de Janeiro bat kini ki de ki medyap jong ki lanot ki ba sha set yap don katto katni ki ba tap de ki jan ki ba li ki don ki wei pat ki bom sam le ithu shu watang ye ka dur khmat ka jong kiru kane ka de ka jing her thma ba kandit jong ki police hanrei kane menta ka long pan ban ka jingyap ka ba shirkhai tam ha ka history jong ka Riew Brazil hadu ku ma chispa lai pho armut ki bru ki ba yap menta ki babun ki bo yu dak jingli ban ong ba kani ka de ka jingle ka ba bakla kani ka jingjia ka bla je hapo jong ka nong ba Rio de Janeiro ka ba long ru ka nong ba ka ba duna bha ka yo ka kot jong ki bru ka don hapo jong ka te ka nong ba ka bla tip da ka favelas la ong ba kani ka jingle Khynra ka de ka bla dep ban plan bha de ka ba bun bun tuli ki banai na ka ban ta ban target ya ka wei ka Kynhun runar ka ba shirkhai tam ka ba don hapo jong ka te ka ri ha Brazil pat ya ka de ka Kynhun runar ka ba shirkhai tam hapo jong ka te ka nong ba la tip ya ka kirteng jong ka de ka command over melo lani ka ta ka red command bat kini ki judon benta bha ha ki kam khai drok hagi kam ka yi tirset bat bunsin ki ju kidnap ru ye ki bru bat pensitom ben ye ki bat kani ka Kynhun ka dei ka bla bananam ha hapo jong ka te ka jaka namar ka ta ha ka ni ka tayo ka bla dap kumba 8000 sans pa ngut ki police officer bat ki sipai kila rung ha ka ni ka jaka kila yai da ki kjat bat kila kit ki tirset ha ka wei pat ka kali ka jingthmu ka long ban Khynra ya ka ni ka Kynhun runar ka badon ha ka ni ka jaka kat ba ka Kynhun ka ba kirpang kadang aban siat sha ka ta ka wipat ka jaka bat ka ek ba but nang ta ka long ba kalami ka jingklumar ka ba shirkhai bha bat ha ka ta ka janmit daki photli ki medyap ki yap ha shirinter jong ka lintisnong hapo jong ka pena complex bat hapo jong ka almaut complex katto katne na ki kidei ki khot jong ka ta ka Kynhun runar bat ki ba bun na ki kidei ki ru Paitbah ki bla Kyllon yap ha ka ta ka jing shak set yap ki bahaying hasam gilalik ban khli ka metyap ka jongki na ka ta ka surak kala don ru ka jing persha shabar na ki office sarkar da ka jing perta ban ong ba ka ni ka de ka jing set yap dusmon ye ki Paitbah u governor jong Rio la khot ba ka ni ka de ka jing job ka ba kraw ha ka ba la ong ba kuma chispa khat pratli e ki tirset bat palat shiton udrok kilio ban Khynra nagani ka jaka ha ka ba la ong ba ha ka de ka sngi ki police ki la pan paw ye ka jing job ka jongki hagaba saungut ki hek police ke la khlat no na ka de ke jing set bat ki batam nang ta ki dei ki runar ngim kwa ban penyap yanu ngi kwa ban kem im ya baro hanrei namar ba ka don ka jing sha pen sitom ben kumta ngim ban se ban hab ban set iki hanrei ka Kynhun jong ka hok long brew man brew kila khat ya gane ba ka dei ka jing sha set ya ben hagaba u president jong Riew Brazil u Lula seleba u ong ba kalong ka jing e ka kraw ba ka jing ting ka kraw ya ka te ka ri lada ki don ki Kynhun runar ha ka ba kala penlong yu uba sam la pentip ai sapang jo ka jing hir thama ka ba kendit menta ka jing bisar ba khli du jong ka te ka ri kala hukum yu governor jong Rio bo haban batai halor jo ka jing sha pnyap jo ka chispa life armut ki bru hapo jong ka te ka nongba u president Lula Silva ula kendit ya ki bru ka yap hapo jong ka Rio de Janeiro bat ka balinga ka long bo dang yai pteng ya ka jing Khynra ya ka than khlam da pentip ya ka sarkar pdeng ne khlam ka nugu ka ji phlu jing mutlang da baro ya ka Kynhun runar la tip ya ka da ka red command ka dei ka bla kha hi hapo jo ka patok
jonggeri Brazil. Bat menta ke Kynhun runar kala kontrol ya ki te ki nong song snong Kynthup ye ki benta jong ka Amazon. Bat ke jing Khynra long kumbala plibyang ye ke jing men saw hapo jong te geri. Ka Brazil ke ri ka slam ha hagba la don hapdeng ju ke jingma hagba ki police barabor ki punlong ye ke jing Khynra hapo jong ka favelas kabala kala long ka jing yap ka buntam nadu usnam ar huwei hagba ar pho khandai ngut ki Riew ke Kyllon yap. Bat samenta parat sausha ka jingma ka je hangne hagaba ki school bat ki school ba la haban khangno sisundon kidu kanru ki la haban khangno hage te ki jaka hagaba ki Paitbah jonggeri ka jaka ki la kliban ongba manu ki bala ban yada yaki hagaba kum gari ka por ka United Nation ka pandram jor ye ki jingjia hapo jong ka te gri ha Brazil ka ri Brazil kan sadon ye election ha une usnam ubanwan bat ki bor yada jong ka Riew ki la long lupa ka weipat ka daw ka batanrai jan marchi tangi nongsok snong hapo jong ka te gri ki dei ka mat ye ka jingkyu ha ga jingsha thombor nadu ba ulula serva ulakiu ha ga bor kum u president ka sorkar Brazil ka ongba ki don kam bani khun ban yele persha ya ka ni Kynhun runar kabladon hapo jong ka te gri hanrai gi babun gi ongba banle kumne ka wanra shu ban ye ka jingma bar kam shem la don shu ka jingsngan hapo jong ka te gri bar ka jingli menta ka longba hato ka ne ka demo ka ta ka jingbishar ka bahak lani ka depan ban sa ka wipat ka apot ya ka te gri kumta gani ka de ka jingjia menta hapo jogri ha Brazil bat kala wanra ru sibun ki jingli la hato kani kan sawanra ye ka jingsuk ni kan sawanra penban ye ki eke jing hapo jong ka te gri nangne shakhmat kublai sibun tat hadu bikindu ha ka wipat ka video